Hangne paralok ngan pyni ïa phi shaphang ka rukom shet fried rice jong ngi mo. Kumno ka rukom shet fried rice jong ngi ha ïing ha sem ban ïa bam mo kum shi hynmen shipara. Nyngkong ngi sait shuwa ïa ki jhur ki jhep ban ba kin long kita jingbam kiba khuid kiba suba. Bad nangta pat ngi sdang sa ban ot ïa ki jhur ki jhep. Ki jingbam kiba ki donkam ba ngin shet kum u kajor mo, ngi ot ïa ki. Nangta pat ïa u motor ngi pdem shuwa ha um ba un jem. Nangta ngi milai u piat, ngi ot u piat bad kumta ter ter. Une paralok u dei uta u khaw uba ngi shet fried rice. Une u khaw u shong dor 90 tyngka 1 kilo. Nangta ha une fried rice ngi donkam ka doh syiar de khyndiat, nangba ngi lah ban ta mo ban sngewbang kata ka bam doh. Te sohsaw pat ngi pyndonkam ha kaba ngi lah ban ong kum ki chutney. Ngi ai ha ka karain mo ba un lah ban long kum ka sauce. Ka ja ka la ih, ngi sdang ban theh ha kawei ka dabor. Nangta pat ngi milai, ngi khleh, ngi ai tok de ka salad ka umphniang mo, ba ka lah ban long khleiñ tok ka ja. Te ngi lai milai bha kein ba kan ym shong kynrong ka umphniang. Then nangta pat ngi sdang ban shet ha uwei u khiew mo. Ka doh syiar ngim dei ban ot da ka doh kaba heh, hynrei ngi dei ban ai da ka doh kaba rit mo ba kan long standard. Ynda haba la ih ka umphniang, ngi sdang ban thep ïa u piat. Ai ba u piat un long haduh ba un da jem mo, un da ih bha. Nangta ngi sdang ban thep pat sa kine ki kajor, ki motor, kumba phi shet jingtah bang ha ïing. Ha kane ka jyntah jynber jong ngi, ngi dei ban ai u shana moto, te ka mluh khyndiat, te ngi hap ban king duh ban da long ih bha mo. Ynda haba la ih ki jhur ki jhep, ngi sdang ban theh ïa ka ja bad mix lang bad shet haduh ba kan da long ïong. Te ngi dei ban pyndonkam da ka soya bean mo, sa king bha bad milai bha, kan sa long kum ka ja fried rice.